Kapor kalabiang bangin sedang no ia kejinga sang na kapor. Ni aingu yau blay istay ban panyo pat hangi. Ia kena kawai sengiu try kabakut kabakentang. Habangila ban syakri ban mane lai do yau blay lengba jong kena kapor. Pila ban solongo habang yadon ngim kita menesan jongi perengkat bat pastor kimyadon mentakesengi. Namar ba kidon gajingjit khot komiti balang hakabalang Presbyterian Port Mori hakabai pastor jongi Reverend Lendan Sim idei leader bagi teman sandingi baro prangut kidei bandon hakani gajingjit tinggi don tangkumne mangi arut temesan tengah barana pediang sampai pilang baro nadu i pastor Reverend NM yang rai iban chime ke banta ban yalam yang dia seng bat ban ya samru ika kubur keting gejong blay ki teman mesan ki khot komiti balang ki perbanget ki long pa long kimi khun samla contation rang bat ki hap ki berit nga priang sobhai phi hakateng gejong trai bat unong prim ngi Jesus Christ ublain kur khuingi habang idon hakaying gejong blay hakajing syakriya blay ngapriang sobharu ya ki perlok ki perbajor ki perbangai ki balak ban yasnok tilang ban ngi leng bagi YouTube channel jong ke balang ublay ni sai ban kerkhui phiru hagba phila ban cha skor ya ke ting jong blay leng ba jong ke negapor te nagabanta ka jing panitho pastor jongi Reverend NM yang rai isa isong hakisnong moro jongi hakdong se baki khun gikti jang pastor kidai kidkhot ka balang jangi hi te rengkat bat ikiau ikithau bat baro na kaying kasam jong ikong brilok jang pastor te itrai kita pada ha ka khat archnong district jong ka sora presturi kene khat archnong district ka kentobro ya ka snong itang share seto ka bare ka jakatrai jong ka jang sang kanthai ki balang shat bat kiwei ki ba don sya khat archnong te pastor ngi pan pau jo borom pi plakloi ban priang ya jeng pen bet jong ka balang naga banta ban don bat ngi na kapor ban yalam ji seng baru ban sam ya ka kubur ka ting ka jong blai la duai kum ka balang ban ngi ken duai mentaru bo blai se ban kerku pi pastor un kerku ngi lang bagi banta baro jong ka jing syakri bat kham tam na ka kubur ka ting ka jong blai te nagapor kedang sa ngai ti no pastor ban yalam ji seng bat banya sam ke kubur hadu banda penwai sendon ye nagapor jong ji seng blai nam ta borom jo amen kublai shibun san ya kajing diang sngobha ka bapilapan pau nagaliang jong phi bat ka balang bar ka wei nagabanta jonga hagane ka clip mat ya ka ba ngan ye shimata lambat phi hagane ka jing syakri sehisin pat nakabenta jong phi ki tumsan jong balang ki dekhat jong komiti balang baro ki long keme ki long pa ki khon samla ki hap ki ba i batru ya ki ba bet ya ka YouTube channel jong balang Presbyterian Moro ka jing khublai ya phi baro iwai pi iwai haga kerteng ga jong try unong pen em uba i jongi uji Jesus Christ kani kadigas ngi utrai ka bakerpang kabangi ong ka KJP sinat sabngi Sunday ya ka balapan bait da ka sinat baki balang hapo jongka ken mau kerpang banbu jing duai nakabanta ki kam jongka sinat bangin ken mau hagi jing duai nakabanta i moderator ki secretary ki executive secretary bat kiwi kinong kit kam lambat yaki snat rekam ki bapher jong ka sinat bat ngakwa ban yathu ipina ka banta ka jingtip jong ilang baro baga sinat ka jongi ka sinat sabngi kadon haka yaki life hoteli ki presbytery bat ka jingdan breu ngidon ko basaw laktam bat kani ka sinat ka jongi ka sinat sabngi ka don yaki jingtrai kamu jongka leng bagi department gi bafer bat ki jingtrai gi jongka ru leng ba
ki lengkha mission ya ka bala let ban seng ka leng ki jaka kawai ka jingtrai ka ba menshwa ngitip kum ka dubri mission bat mentangi ong ka lower Assam mission kala nang kraw ka kam bat ki ba bon ki mensim ki ba kodor ki lai pediang yo Jesus Christ ngidan ro ya ki mission center hapo uput jong ka sinat hang ne hagari khasi jantia bat kum juru ka urban mission ka ba don ka jingtrai ka ba kerpang hapadeng ki mensim ki ba kodor ki bala ngap hagi jingmelin ki ba sneu ti kanika sngiru kanika sngi ka ba sinat kala batha haki balang baro bakin ken mau kerpang ru ban rakhi ya ka sngi na ka banta ki para mensim ki ba kodor ki badan hapadeng ki jingduna jong ki khatmat ka SELD department ka balong ka wahini ki sinat traikam jong ka sinat kalau bu ia kajing kerpat agak sinat bandan kajing lum je agak kerpang nak banta kanika projek kajongka. Bat ka sinat kala syak bat kala betharu ia ki balang baro apa ka sinat. Paling ba kanika sngi kajing syakri belai jong ki balang baro ki je agak. Kat bala ngin ya nok ru ia ka bania kershan. Ia kanika kam ka baga sinat katrai. Di kanika long kajing tip kajongi syapang kanika sngi bat ru kumjo kajing tip jongi syapang ki kam kabagai sinat kadan bat kajing duai ka jongi kanom long tang hang ni in kan mau ru kajing duai halagi yang ki jongi bat hangno habangi don na ka banta ki kam jong ka sinat ngapen pau ya kajing sngongo yo blai bat ban yo i phi kat ni ba philia dan lang haga ni ka por ka ni kajing syakri ga khat langi baro tongin ya syakri lang yo blai daga do not bat ka mensim ka bakemen ka ktien ka jong blai ka ong ali to ngin ya mani bat dem gon to ngin ya dem kho sio ha khamar trai jongi na ba ulong ublai jongi bat ngilong ki breu ka jaga phlang jong o bat kilang brot ka kti jong o to ngin duai ha ki jing penya ki jama blai ni IT ya ka nika por bat ni duai ru ya ka jing dan rekat ka jame ba men pendap ni dolo jo men simukhoi ki penta barok jo ka jing syakri ka bangin pendap trai kin long ko kan rat pi ki ba me mes ngo ba e pan yalam bagan dalong ka jing kerkhuru yang i iwei pi wei leng bagan ka jing syakri haga kerteng ka jo Jesus Christ ki pan amen. Tungin yap teng man syakri yo blai ngini ruai lang kajing ruai ka basan spa nyau pausan. Kajing ruai ka basan spa nyau pausan. Pi syakri utrai yukan rat ya ro. Pen pau jing pen im haperthei baro. Ka kerteng badan bor u jisu pen krau. Ka hima ka jong u hangi kalapau. Ngini ruai lang baro gidkhot daga bayang. Ka nambar jing ruai ka basan spa nyopusan. Syakri utrai luken rat yaro pen pau jing pen im apeteng baro kaketeng badon bo ujisu pen krau kahima kajong u hangi kalapau usen syar ublay man pen im ula changi ula jan lukun ulapa upat lang ujong unri wayaro kakrau kajing pen im duji sublayo jing yaro you play
jam ki angel buneng ru ki yaro ya unlang rot ki mani ki tempat ki ya ungin ya dem ya ungin ya ngu kado nu jongi atrai tu penlu kapurom bat yaro uji sungin ai jinggu ya uju no unsin sha kemwa Hashua ya ka bangin yo ban pai show blay pat ban boti ke jing duai tungin ya sngap ya ka tien ka jaw blay ka bangadan ban puli na ka kitab u Joshua kalenong ka ban nyaw ka khat ka ban riu hadu ka bashpau bat ka khat ka bakhat lai kum juru na ka siti baning kong Petros kalenong ka baning kong ka khat ka bakhat riu ki tien ki jaw blay ki angkum ni Teu Joshua ulakat yalaki jan bat ulahap dem hal laga khamat haga khandau hakmat kasndok utrai hadu janmet mau bat kit ban basan ki Israel bat ki letep khandau halor ki khli bat u Joshua ulaong wow atrai ublay balay ba meneshuanam ya uneu pait ba shashiliang Jordan ban aino yangi hakakti ki amor ban penjat yangi bandangi lasuhun bangin da syongru syashiliang ka Jordan atrai ngan ong ayu habaki Israel ki paidin nakmat ki dongshun namargi kanan bat ki traisnong ki bagari ki yosngau yakani bat kin ker saudong yangi kin atno ru yakakerteng jongi naga khendau di menek kumnu yalaka kerteng bakrau. Dia utrai ula ong hau Joshua. To yang jaj. Balai bamehap dem laga khamat kumni. To yang no penkhoj yau pait ba tu ong ru. Tu penkhoj yaladi hamar ka balasai. Naba kumni ong utrai ublay ki Israel. Dan kata kapasang hapdeng jome ko Israel. Memla ban yeng akmat kinong shun jome. Bat banda pin penmi no ya kata kapasang na pedeng jongpi. Naba latha tolong pi ki bakhoy. Namar manga ngalong ubakhoy. Doblein kerku ya ke jing shisha baro ya ke bala puli na ka ktien ka bakhoy ke jo tungini duai atrai ublay ukpa ubait ya jangi ba beneng lengba ka ne ka por jong ka jing shakri ni pen pau ya ka jing skongo ka bakrau yame ba melis nei ban yarap yagi iway pi iway na ki jingkit ki bakhya ki bagidon atrai halaka jong ka jingim na ki jing khuslai bat na ki babon ki jingele ka bagiman melai rap trai kan rat pi ban kershan ningi bangila atrai kan rat pi ban kan mau ya ka kaying ka jome ban wan atrai ban ya kiu kum ne trai ban shong shipor hak jat jome ban yo ko try kerat pi ban syakri bat ban maniame ban sngap bat ban yo diang ye gejing bam bat dai mensim ya ka ba medan ban ai kan rat pi yangi try kan rat pi melag isnai ban kerku ya laga jong ka balang halaga singi ko try kan rat pi bakalan nang roy haki por baro
Bat try kan rat pi akan ke klip mat ko try de kamen sim ka bas ngongu yame. Try kan rat pi ngiwan ya ka ban dam pat pan man yame. Ngili yo ngau ko try ya ka tien ka jame ya ka bala puli. Ni aingo yame ko kan rat pi ba medan ko try ka jing khot. Ya ka ban khot na ka ban ta jongi. Bangin pen khoj ya ladi. Try kan rat pi hap pedeng jong ke jiat lenti ke jongi leng ba ke dekat tayo. Oh ngim biang ko pa. Ngi bakla hagi liang baro. Bat ngi wan ko try na mar bangi don kam ya me ko Jisu. Isnay ya rap yangi. Bangin yo ko try kan rat pi bangim la ko try klem da me melong hasnda. Ban ya rap ya ke jing im batlat ke jongi. Try kan rat pi aga bakum ke dekat por. Isnay ko try kan rat pi ngiwan ya kaban bu kerpang akmat jame. Nakabanta ka jaseng, nakabanta ka KJP sinot sepngi ka jongi. Kabama mami atray kan rat pi haga kerteng jame laseng. Ya kabam mela kerku bat mela penroy ru ya laga jong ka kam. Ba atray kan rat pi ka sinot jongi menta kala nang kraw hagi liang baro. Bat try kan rat pi na marga tangi kerpat yame. Wat om ino ya ka try kan rat pi. Todo kerku ko try na du moderator. Ki waipat kinong ket kam jaga sinat. Ye ki department ki ba per. Ye ka jeseng kan the ya ka jeseng samla jaga sinat ru. Mende isnay ru atry ya ka ban penroy ya ki project ki jong ka ha ki benta ki ba per ka ba ka don ban try. Bat kerpang ru ki commission ki ba po uput jaga rikasi. Bat syabar kumjo. Baka jing persyang ga juga sinat ko try. Nangla ko kenrat pi banra ika lama ga gospel ga jama kenrat. Syajrang bat kam syajrang. Iwan ru ya ga ban bu ka jing duai ga bakerpang. Na ka banta ki mensim ki bakodor. Ki badan ko try kenrat pi apdeng ke jing duna jang ki dekat mat ke jongki. Try kenrat pi ki long ki mensim ki jamahi. Ki ba me ablay mela thau bat mela persat mensim. Pada shisha ko try kan pi haga jing persyang jaga sinat. Bat atry haga jing persyang ru ya ka ban kener ki ketiban ya rap ya ka lingbaga ki SLD lingbaga way ni ki department jaga sinat. Try kan pi ken ga sngi kalau ga sngi ga bangiwan kerpang ru. Ya ka jing kerpat ka jaga ba menang kerku ya laga jong ka kam. Bahaga jing persyang ga jaga try lah ban kedup ya ki ni ki mensim ga bekodor. Ling bagi school ka merkha ya ka baga laseng la ko try kan pi ya ka ban penroy ko try kan pi ya ka kam. Ha ka ban ya ka jing rap ya ki mensim. Bat kam tam ka jing itu ya me kumunong penim. Try kan rat pi nga duai ru ablay ya ka ba menomino ru na ka banta ka balang hang ni. Kidan ya lagi jong ki kam ki jong ka try ki babun ki bakidan ban pendap. Apo ka jing alam ka jong pastor lambat kitim san jaga balang ki dekat komiti balang. Try kan rat pi yo ya ka kam bagala nang kraw kat barang ya kisngi pat kisnem. Tu nang ya rap ablay ya ka ba menomino. Oi kene atray ki laroy. Dan ru na pleng jong ki khun jaga balang atray. Ki bala sakmano na ka ying jome. Namar ki jing syate syakum ki babun rukam. Ki ba ka perthai kala yo yaki. Duai ru ablay na ka benta ki ba pang ki ba stam. Ki ba ablay ki ba don kam ya ga jirap bar ga jing kershan lem ka jome. Dan ru na pleng ki khun jaga balang. Ki long yeng ngong sam ki bla mat ya ga jing skausi namar ga jing du no jang ki ba it ki jongki. Duai ba ga jing pentengan numen si ba khot jame. Tu kan long ka bor ka ban kershan na ka benta jongki. Duai ru ablay wara mino ko pa. Na ka benta ka ribat ka jat penriu ka jongki. Bahabang atray ka rat pi nginang yat ablay ya ka ban penroy ya ka gospel ka jame. Nginyo iro ko try ka buram belay ka jame bakan long. Haka ri ka jing hipar ka way. Karku ya ki benta juga jing syakri ka try ka bangidan ban pendap aling ka puar. Ya rap ya ka kubor ya ka bagin siyo pedang leng baga ni ka jan. Leng baga ni ka sengi. Bagan nalong ko try ka rat pi ka jing kershan. Ya ka jing im ka jongi iway pi iway. Ngaingo ime ko try kan pi balay rapru na ka banta jong. Ya ka bangala ban yeng ga ka por ko try rengkat lembar ki bangai. Ya ka ban pendap ya ka banta kershan ko try law jong syukri barit jome.
bat igi benta ki berang sa barok ngi IT me haga kerteng ka jong Jesus Christ ngi duai amen haga ni kapor ngan sngo bahaban khatno ya ka balang bagan pendap ya ki kam ki jongka tiga ni kapor ngin sa yo ban lum no iki jing aingu man kerpat iki osios jong ka balang bakin lum no iki jing aingu bat hadir mengala dep ban lum iki jing aingu nga sngo bahaban kerpat iwe ni ki khot komiti balang ni Mr. JL Nonglait bain bu jing duai kerpang ru na kamta kan ka KGP Sinat Sepngi Sunday bat ru ban pen kentang ye ki jing aingu hakan ka por Pengi doai. Kukupa jangi bahab neng hakan ka jan miet sin pat rai ni wan khamat jame. Ngai ngu melalong kat bat ngi hak jing yat lanti jungi ling ba kini ke snam ki nai ki ngi lek no waro. Ngai ngu melalong kat bat ngi hadu kan ka jan miet menta kat ne ngi mila pen yo ngi kalat pengen wan ye ka ban ya syakri ban penon buram ban pen kraw ye ka kerteng jong me hakan ka balang hang ne ha moro. Ngai ngu oblei ke me melaya lam ha ka jing em ka jongi ha ka jing yat lanti jongi he ke bobon ka jing e ka jing le ka jing sham jeng do jongi hinrai ye ka ba mem sham indo ingi minang penlong kom ne ko milong menta hadu ka ka clip mat ka trai namar melong oblei jongi ba ye bisnai bujron rangkat bat ngi ki por baro trai ne por ngi wan ye ka ban syakri ban penon borom ye ka kerteng jong me hapo ala jong ka balang jong me hang ne try ngi dwai ru melong rangkat o try naga benta ka jing syakri ka jongi lengba ka por o try rangkat baru syakri bakodor jong me i pastor o try bila penla ya i bi wan benwan hapo ka ka balang ban yalam ya ka jing seng bat kumjur ben sam ya ka khobor ka tin jong me try ngai scam ka jing pen khre baro ha ka jing pen khre breu try rei ngai ka try ka jing pen jarai ka long halor ka khet jin snei ka jong me tu snei ben ker khu try na ka benta jong i ba ka yang ka sam hi baro ka wei ba nang la try ben ai ti ben syakri me ha ka jim ka baman la ka sngi ni dwai ro try na ka benta ka ne ka sngi ka ba kerpang jong ka KGP not sep ngi oblei na ka benta ki nong ket kam ka ba pher hapo ka KGP sinat sep ngi jong i try ye ka ba me try mila thong ye ki mila bu ye ki ban trai ka kam ka jong me ha ki mission ke ba pher hapo ka KGP sinat sep ngi nang ai bor ye ki nang yalam ye ki oblei begin la ban trai da ka kam ka jong me hapo ka KGP sinat sep ngi try ne por ngi wan ye ka ban syakri ya ka kerteng jome leng ba ka jing ai ke jongi utrai ya ka bamela kerkhu ya ki kam ke ti jongi ha ki benta ba pher oblei rangi wara khandiat na benta ban ai ya ka kam ka jome to isne ban kerkhu ya ki ni ki jing ai ke jongi utrai ba ka balang hang do ka ki pendon kam utrai ka long ban pan khrau ya ka kerteng jome to isne utrai long rangkat bat ngi rum jo bangi rum ki syakri jome om bangin ai tangi kicing ai bin ai ke donut kemersim jungi hak mat jame ya ka men pen yaj engi hak ke em jungi man la kasngi binala try ben yaj ringkat ka jing yalam jam mesim ko jame lorkat ke jing syakri hadu ba ko wai no jongka ba ke baro in pendap long da ke jing yalam ka jame to pediang na por jing tuai ke jungi hak kerteng try na prim jungi Jesus Christ nadum ta la kataru amen. Ini apoi segwai pat ke benta jong ka jing syakri ka jongi hagan ka por bat kata ka long bangin yo ban sngap pat sya skor ya ka khubor na ka tien ka jau blai pada shua ya ka bangin sayo skau ka ka khubor ka bau blai udan ban kren na ka benta jongi leng ba ka janmit tungin yarwai ka jing rwai ka ba arspa san phuwei ka jing rwai ka ba arspa san phuwei ko nong pen em uba it Medan bor ban pen bahapat awat syak bakin yap baro tu pen mi kisin tiupat a try kan mau jingerap kan wan nami ka jingrai baro south ligir khat kan nambar ka ba arspa sanpui
don bo pan pen bapat awat syapakin ya paru tu penmikisen tiupan atraiken mau jing yarap kan wan nami amban man ka ding ya iri ki jing dua rusit hem nang du jing pala kapogru mat ka jing rem atraiken mau jing yarap kan wan nami uji sutrai kijing tu ya uslam angitu te bakaba lang jong mi baru kan seiken ayami atraiken mau jing yarap kan wan nami tu penduka urusota donun ma penkelado yang imenta tu penteman bangin ami baru atraiken mau jing yarap kan wan nami ki teman besan jangka balang ki bayadan hagani ka puar baro arngut ki dekat ka komiti balang baro bat ya phi baro ki parabangai bait ki bayadan hagani ka puar hagani ka jing syakri sehisen pat da ka basngogo yublay bat da ka basngo buramru na ka benta jong phi ka balang hangni ya ka jing kan mau ka jong phi ya ka ban penyo benta yang ngasih hisen pat ban ya dan lambat phi hagani ka balang ya ka ban ya sam ya ka ktien ka jawblay nga shim ya ka por sai hisen ban ai khublay phi iwai pe iwai haga kerteng ka bathiang tam ka jaw trai pat onong pedem ubai it jong Jesus Christ nga penpau ya ka jing sngo buram si yai pastor jong phi iba la pensngau baka balang kadan kam ya ka jingarap ya ka bangan wan ya ka banya sam lam ya ka khubor ka kting ka jaw blay hakan ni ka sngi ka arpulai tarik jaw November bat ngalapen ko ngu da ka ba sngo red ya ka ban wan ban shim ya ka ni ka benta hakan ni ka por na ka benta ban sam ya ka kting ka jaw blay tanray hadin kilami kikam hapok ka presbytery sora ki bangahap ya ka banirap nalor ki balang ki bangade ban pej
saki wai pat ki balang ki badan shathi sha border jong ka Bangladesh ka ba ka wai ne ki district ki ba kham jangai ka Umnyo Tamar district ban sumar ki likely ki balang bat mentagi dan dang sudap thung menha kini gisni bat mentagi dan south lagi balang na lor ka Bangla dan lupa likely ki balang ngalai thu ip store nga dan ki sing ngokhia ki jangala dalong ka bala namar ngam numla shu ban pendap ki kam pokasnam te la dan galat sum hapelait no enga gani arpulai terik ngin siapet pat aki ki puar story ang wat am sko ip store dan lat shu namar fi ka balang hang ni pastor lem begitu san barok kini litlot syaput muri te ngila duna ki nong sharai bat ngisngau ngau jan yapi ngisngau yapi kum lau jong hi papidan apa uput ka balang ki khun ki jong pi ki dan balang te sobha le stom pastor te da kamen sim ga jing ngau ya ka ai ga pastor la ong bat da ka jing ngau kit klit lem ru ya ga kam da ka jing ngau jan ru na ka benta ka balang hang ni ngalapun kok ngo sai sisin pat bang toh kan wan ya ka bangan sim ya ka benta banya sam ya ka khubor ka kitien ka joblay hakan ni sngi bat ki para bangai biit kumbala ong itumsan lamari tumsan doktor lamari menne ka jagatrai ka janga ka de shathi shakhat arsnang hakaba mapi kum ka balang lengba ka jesen kan thei philaya ai ya ka jingetrelam ya ka bani kershan ya ka kam mission haki wai ne kilang khatrai hapa upot jang ka balang syai ka ithang share ba menta ka dan ka school bat ka school ru kala nang kraw bat kala nang yaj bah bat kala nang ka jigar khu ka kraw ya ki khon ki hap ki barit haki ti ki than jong ki khat arsnang kani ka khat arsnang ka dan menta ka district khat arsnang ka dan menta khandai tli ki balang bat ngidan laingot ki pastor hagaba ngia pet bat ngia sumar ya ki lightly ki balang dakaba ya kaliang shisnam nakabenta jonga hagani gasnam ngade ban pet ya ka balang sorarim ka balang light mo siang ka ba don shathi sa kithain sora lada le si filapoi chaga garden of gifts lani ki maudok not ki ba smart ban chang gai le si ka tu diga jaka ka bagade ban pet bat ka wai pat ka dei ka balang krang ka lenti ban le chakong thong bat nalor kini ki lightly ki balang ngade ru ya ka ban yarap ya ka balang nongla ka badan chithe sha boda ka balang nongjri ka balang kemrang bat ka balang pernai ka ba don hapo jong ka Umnyo Tamar district bat kini kidi ki jaka ki ba ublei ulabo yanga ya ka bagan sharai ya ka kam hapo ka di kasnam bat kumalay thu itum san ki khon ilok lambat ki khon janga ki don hagani ka balang ikiaw ki thau ki dehi nang ni na ka balang bat ngabu ya ka jingkerpat na ka benta jong phi ka balang bor ka wei kan maulam hagi jing duai na ka benta jonga ya ka ni ka jaka ka banga don bantre ya ka yeng ka sam ya ka jingker shalem ka baki ki ju ai ka ba ilok ki khon ki ju ai habang le ya ka ban pendap ya ka kam ka jau blai hagi jaka ki ba jengai na ka ni ka jaka ka bangi shong bat ngada ngo kemenru men syamtayo haba ka balang ka don ka jingjit khot komiti balang ngala don ka jing thrang ban tip bat ban yo sngo ka ik khubor ka bami na ka jing pelong ya ka jingjit khot komiti balang bat nga jan mit ngala yo ik khubor ba kila don baro arpuai ngot ki khot komiti balang kiba ka balang kala yo hakat ka sngi bat ngasgo kalong ka jing kemen ka bakraw baki nong trei haga kam ka jau blai kila nang mi namar baka kamru ka dawa kumta par ublai ndakar khu na ka banta jongphi lingba ki jing trei ki ba pher ki fitrei pat lingba ki jing kit ki bakraw ka ba pidan ban kit ublai unang kershan ya ka balang ka jongphi barak ka wei ina point no syak ktien ka jau blai bat ka khubor ka phang pedeng jogo khubor ka bangadon ya ka banya sam hagadi ka por ka long to pen khoj yaladi to pen khoj yaladi
Bat ka nongrim nagaktin ka jaw blay ka bangala bo ka long naga kitab Joshua ka lunang ka bahinyaw ka khot ka bakat lai. Say sian pat ngan puli kaktin ka jaw blay ka ongkum ni. To yang no pen khoj yaw pat ba to ong ru to pen khoj yaladi hamar ka balashay nabakum ni ong utray ublay ki Israel. Dan kata kabasang hapdeng jome ko Israel. Memlah ban yang hakmat kinong syun jome. Haban dapin pen mi na. Ya kata kabasang napdeng jongpi. Ublain kerku ya ka jing puli bat kabasya skor. Ya kaktien kabakhoy ka jong o. Kipara bangaj bait baro kanika kitab Joshua ka bangalashim ya ka nongrim jong ka khubor hagariga janmet. Kalong ka kitab ya ka balayathu yangi Syapang kata ka jing let rung jong ki khun ke jong blai ki Israel bat ka jing job ka jong ki yakari kanan hapo ka jing lam jong uni ubreu ubaga kerteng ka jong u kalong Joshua bat la ongru ba uni ubreu la tho yakani ka kitab lait no yakalanong ka ba ar pusaw ka khot ka ba ar pho hadu lai pulai ka bala tho syapang ka jing yap ka jong u la ringin pai syakani ka ktien ka jong blai Kidan haga dika kitab Joshua lapen benta haki ar benta kalunong gabeneng kong gadkhot ngamot bana kalunong gabeneng kong hadu ka bakat ar kalong ka benta ka beneng kong balayat hu yangi yaka jinglai hyarthma jong ki khun ge joblei bat yaka jing job jong ki ginong ba bat kinong rit jong ka kanan ka benta ka ba ar pat kalong nadu kalunong ka bakat lai hadu ka ba ar pusaw balayat hu yangi ya ka jing bati ya ki jaka ya ka baki ki jaj ki ba pher kin yo ya ka ban let ban shong hakini kiri batru ya ka jingkran khaddu ka bau Joshua dan ban kran ka jing sneng ka jing kraw ya ki khon ke job lai ki Israel batru ka jing penthma ya ka jutang ka baki don batla ujong ublai kani ka nongrim ka bangalashim hagani ka por ka kitab Joshua ka lonong ka banyaw barok ka we Kamsyam layat hu syapang ka jing job. Henry hagani ka kalenong. Layat hu syapang ka jing syarem bat ka jing laran ka bakraw ka baki Israel kilamat hagata ka por. Bat kala jiatang namar ka way ka jing le jong way brio. Ya ka balakhat ya ka kerteng jong u akhan. Tang namar ka pop jong uniu akhan. Ka jaj benri Israel kala syarem no ha kanika snongrit kabaka kerteng ka jong kalong ka ai kat kum kalonong ka ban riu ka bakat prala ong bau Joshua uladep ban maai ka jing maham ki Israel uladep ban sneng ban peni ban kedau ya ka ne bar wong kum ni phi te la kumno pin kendia no yala de nakata ka batim bayo phi pin long ki balatim haba phishim na kata kabalatim kumta pin pelong ga jing tim ya ka dara ki Israel bat pin jenjar ya ka ngan puli sehisien ya ka jing maham ka bo Joshua la ayu angkum ni pi te la kumno pin ken dia no ya la de na kata kabatim bayo pi hi pin long ki balatim haba pishim na kata kabalatim Kumta pin pelong ka jing tim ya ka dara ki Israel bat pin penjenjar ya ka kani kalong ka jing maham ka ba u Joshua ula deban ay ya ki Israel ha ka por ha ba kilalet ya ka ban job tma ya ka kanan bat kidang don ski way part kinong rit ya ka bagi hap bandang ya kun ya ka tma Joshua ula deban kren ya kata ka jing maham bakim day ya kapan penkai. Tenrei ladan na pedeng jongki uniu brio bakerteng akan. Uba namar kata kajing kwa lalot kajong u. Sgau dap sgau biang ya kabau dan. Udang ikwa se ya kawai pat ya kaba day ya kaban kener ya ketiban let ya kaban shim. Ang gaktin ka jaw blay ba uniu brio sebelah sutnyaw ya kata kajing maham.
Shamla pen sengap setia ya kata ka jing ya thu lupa siapang kata ka jing tim. Ula penyap ya ka jing tip lem ba jo. Tang namar kata ka jing kwa ka jo ka balong palat. Ba ula leit ban kener le kihti bat ban shim ya kata ka balatim. Balong gektin ka jawab le. Baki Israel kila syarem. Hagat ma ka baki leit ban ya le ya ka ne ka nongrit ka shnong ai. Bat kani ka shnong laong baki dan tang ko makat arajar ngut kibriu. Bat kani ka lapen kendet yau Joshua. Ubah ka jingken jong u laong tangwai hajar ngut kisipai ka jong u kala biang ban job ya kani ka shnong ai da ka basok. Henry ka bas ngosi ka long ba ka jat ban Israel haba kila leit ban ni let ma. Kila syarem ha kata ka jinglet ya le ka jongki. Ong gaktin ka jawab le. Bagi Israel kilamat ya ka jing leran ha kata ka por. Haba kilamat ya ka jing syarem. Tiu Joshua. Namar ka ni ka jing leran bamdan pertaisu. Ulas ngau khia sikade e. Namar ulau briu banget jauh belai usngau skem ya ka jing jab bamdan su kat uni belai. Henry ka ka ni ka balajia. Ya u. Bat ya ki briu jong. Bat day namar kata ula dem bat ula duai ya kemat jauh belai. Ula lenyar ya kaban duai ya kaban ya tu akmat jauh belai. Baru belai namar kata. Ula jubab ya u Joshua bat ngan puli naduk gerkhat kabakat wei haduk hat san. Ula jubab ula ongkum ni. Israel ula lepop. Bat kila rengkang ru ya kejutang jonga. Ya kabangala hukum yaki. Namar kila shim ya kata kabasang. Bat kila tu'ru. Bat kila syukoru di. Kila bo ya karu haprengi jingbu jongki. Namar kata ki khun Israel kimla yang hakmat kinong shun jongki. Kipai la kaleng thok dong nakmat kita kidong shun jongki. Naba kilong kiba latim. Ngaru ngan om dan ringkat bat pisu. Lemda pin penduk no. Penduk ya kata kabasang napdeng jongpi. Tu yang no penkut ya upai ba tu ongru. Tu penkut ya ledi hamar kabalashay. Nabakum ni ong utray ublay ki Israel. Don kata kabasang hapdeng jome. Ko Israel memla ban yeng hakmat kinong shun jome. Habanda pin penmi no. Ya kata kabasang napdeng jongpi. Namar kata menstep pin wan hajan kat bakum ki jaj jongpi. Kan salong ru baya kata ka jaj ya ka bautray unkren. Kan wan hajan kata kat bakum kikur. Bat ya kita kikur. Ya ka bautray unkem. Kanwan hajan kat bakum kaying. Bat ya kata kaying. Kabau traun kem. Kanwan hajan hala ubriu. Kan salongru. Bauta ya uba on kem. Badan kata kabasang. Bat u on thang ya uda kading. Ya u bat ya barok kat baudan. Namar ula ringkang ya kejutang trai. Bat namar ula le ya kata kababit ha Israel. Kani galong ka jubab kaba ublay ula jubab hau Joshua. Baru Joshua habolios ngau ya kata ka jubab kaba ublay ula keren. Bat ya gajing tha ka ublay kaba udeban le. Ula kok ngo menstep ula ke ula khot ya ki jaj barok jog Israel bakinwan. Bat kata ka jing kedau kala teu sya kani ka jaj juda. Bat laong ba kumta ter tat hadu balalap yaunu briu ubala kerteng ubaka kerteng jo ulang akan. Bat habala keli habala toket habala persang ya kaban wat ya ka jing shisha barok akan ula pediang ya kata ka baula le ya ka pop ka baula le. Bat ula pla hakmat jauh Joshua. Bat hakmat jong ki Israel. Baru ong kumne hagar khot. Kaba arpuwe.
Tiu akan ulai tu hau Joshua berulang. Shisha ngalale pop yau try ublay ki Israel. Bat kumni bat kumtai ngalale. Habang ngalayo hapdeng ki jingluti kabarandi Babylon ba itenat. Bat arspa shekel garupa. Bat shilingkot kaksiar kabashipau shekel. Daga jingtau ondu kumta ngala ikwa yaki. Bat ngala shim yaki hakmiru. Laburi yaki hapok ka kendau hapdeng ka ying jan jonga. Bat karupa hapok jongka. Sengap yaka jubab kabo akan ulai. Uong yaki niki gentien ngala ikwa yaki. Ngala ikwa yaki. Para bangit biit ublay lingbau Moses. Haulum Sinai ula yaki sipau tili yukum. Bat katkum ka kitab Exodus kelenong ka ba arpau gerkat ka bakatnya ula ong yaki dikintien. Men ikwa. Ula bu yaka ta ka hukum ka bakrau ka bakini ki Israel kini ban kenmau dengong bat banle. Men ikwa. Henreu akan. Ula ong ngala ikwa. Kabamot ula penkeng, ya kata ka hukum kabau blay ula ai. Bat ula kneri laki kijong kiti, ban shim, ya kata kabasang. Arspa shekel karupa. Lada ken ya ka jingken, jong kini gisngi kijong imenta, kanlong ringkat lakumno kumba kilo karupa. Bat lada sanpau shekel kaksiar lada ken ya kini gisngi kijong imenta, kalong kumashi 10 kilo kaksiar. Mudur kaksiar mentaga baremba. Situlah kalong kumashi tom. Agi gisngi ya thok ke babon ke brige pun krai ya thok ke lenyar. Baga kaksiar ka kiudor. Mudur ya ka dor jaga kaksiar. Kilo karupa si 10 kilo kaksiar. Madubam kuat. Akan bople. Hake jinglong riu uyo daki kemat. Barkani kalong ka ke jingpen shoy ka umla ban kiar. Bakalalong ha ka donut jo ka jingmut jo ba umla ya ka ban laj. Klem da pen ken. Klem da yorat ya ka jing maham ka jo play. But day na markata ula kner kikti bat ula shim ya ka da wasang bat ka basngaw si kalong. Bau play ula bitar ya ka jingle jo akan bat ka jingtim ka lawan lap yo ka ying jo bat ya ka jaj ben Israel. Palaong baka jing syarem kalong nga bakraw bakila rem naga nongrit ay bat kadika snong kini gibriu jang kisnong ay kila be nakmat kakerdop syadu shebarim bat kumbalai pun riu ngut kisipai Israel kila kelon yap ha kata kesngi garkhat kebasan gaya tu ya kata deha balalap ya kapop kajau akan ba katkum ka jing plajo lalek ya gaban talasi ya lek ban yakmi laga deine em kata ka jing plajo haga ying ka jo la yo ya gaban la ya lalap ya ka jing shai kita baro ke ba ulashim kila don hang ta ying jo la wan ra yu ya ka ying ka jo ki khon ka jo ka lok jo ya kita ki aka baro ke ulashim Iki merat baro iki jingdon jiem ju baro bat la bread yu hagawai ke jaka ya ka bakila lentem mau bat hadu menta meneki ong kathem akor ya ka ban pen kan mau bat ban sa kan mau ru haga jat Israel baro kawai bakalong ka basang ban bat kalong ka bama ban let persya ya ka hukum ka jau play ipara bangit bi naga ka kubo naga ka ketien ka jau play Tungin ya ngap ayu blay dan man keren ya ke kubor. Lengba kan ka por. Ya ke jingjia jong ka jingle pop wakan. Bat ya ke jingsha rem ki Israel. Ni apa je ke kubor lagi likely ki benta. Ka benta ka benengkong. Ka pop wakan. Kawan ra ya ke jingbitar. Ya ke jingim ka jong ka jingbitar ka jong blay. Para bangai bi jong Ublay jonga bat jong pi ulong ublay baba.
But iway pa iway na peleng jongi ngi pedyang ya ka nega jing sha but ngim artatin wat lang mat ya gebon ke jing ala ka jing em ngi mat ya gebon ke jing skosi ka jing em lai tang hang ni hang tei kiba duna bat kiba tlot ke jing et kiba ong ublei don namar ba ublei ule kumta yanga henry kiba bon ki brio ki ong ublei ulong ubaba. God is good. But us im debet haka jing Shaman sim jo ulakan ut haki surjing rai kat kum gasam ka basis pa sampusan kat khat ka bakhandai wang utrai ba bhaya baro bat ki jing isnei ki bajem jo ki halor ki jingle jong baro trai jisu si se na bolon jaga prathai la don ki bre ki ba ong ko nai kai ba bha bat ula juba buang don ba bhan rei tang uwei ubau blai Markas si Paulo nang ngerkot ka bakat pra. Bat na mar ka jing bhaga jo blay jongi. Kum ki breu ki jing thao jo. Bon sen ngi sim ka bu ya ka jing long babaha ki jo blay. Ka ju long gor ka ma ka jing long breu ha badan manu badan ya ka jing long babaha ba long jing long sida. Ngi ju sim ka bu ya kita ki breu. Bat ngim sim poi perkhat ru. Ba yakani ka jinglong ka babahaga jo blay ngishim ka bu ngi le pop menta ngi pan mau ngi blay un somehow si bet le biang yi ka ju bat kum ta ka pelong yi ya ka bagin shim ka bu ya ka jing bha jo blay ten rei kan mau para bangai be it pagadon ka por bad uput ya ki e paro Kaktin ka jau blay kaya tu, bat ka kerensyai nak benta jongi iway piway bat ka. Ubleru udan ka jingbitar shla halagasngi. Katkum ka Bible pareng ka King James Version ka ongkum ni. God is angry with the wicked every day. Sam ka ba hinyaw ka dekat ka bakat way kaya tu kumta. Ka Bible ka kerensyai hangi. Baka jingbitarang ka jau blay kalong yaki pop ka jongi ka bangile haka jingim ka ba manlagasngi ublay usngaw bitar bat usngaw si yaki ki ba pop ki bangile haka jingim ni syam na markataba ublay balau it yaki daka jing it ka ba bom jukut ka jing it ka ba hadu kata Kabola ay ke ikhtiar ki brio habo kabola thao kabor ban sanshar ki baro ko kabola pelong pet Genesis kala nong kaben konger khat kabar pupra kaya thu kumta lapan paru ya ka donut ka jau play baudon ka jing it ka bakerpang ya ki brio ka jing it ka bahadu kata mkhen lakadai yangi ka chat penri hang ni yanu yanuru Kajing it ka jau blay ya kalong ki brio baro salansar ka perthai. Bat henry uni ublay ubadan ni ka kajing it. La sha ya kajing long pop ka jong ki brio. Baru habakuk unong ya thu lupa ong kum ni ka dekat hagalon ka bau nengkong dekat ka bakat lai. Me ubakhut lagi khamat. Kat ba memla ban khmi ya ka basdiu. Me ubakhut lagi khamat. Kat ba memla ban kmi ya ka basniu. But day na margata Ezekiel hagalanong ka bakat pra kerkot ka barpaw ong kamansim ka balepop kanyap. Kamansim ka balepop kanyap. Play umla bansya yo Adam margaim ya ka pop jong kiu be no nakakper jikso. Play umla bansya ya ka pop jong apa jong pi ke jinjar ke wan lap ya ka jingim ka jongi halagasngi. Ublay umla aban sya ika pop jong akan. Batay na markata ula di ban mat yaka pop yaka jingpen stom yaka pop kaba ulale. Ki para bangay biit baro hangni ki badon hagan ka ying kaba kentang ka jawblay. Baro ki bas ngap ling bagan ka YouTube channel. Iway pa iway na pleng jongi. Ngingait ba ublay don. Ngingait ba ublay ulong baba. Henry ngile klet ba ublay ru ulong blay babitar. Bat uni ublay udan ya kataga jinglong ga bakhut.
ka ba umla ban sha ya ka jolong tingit ka bang manga ban ma phi ngi don ula thau yang it ula nong pen im jong iru bat uneu blei uba khoj uda kwa yang abat dia phi bangin long kita ki ba khoj lebet kos ka long ba khat khandai khat ka ba ar Siti baneng kong Petros kalong baneng kong rekat ka bakat riu ka bagala puli mene. Kalong ka ka bau blay daw wawang. Tulong pi ka bakoy. Na banga ngalong bakoy. Henry namar ka jing bamhun ka jong ki brio. Namar ka jing bamhun ka jong akhan. Ya ka ka bau don. Namar ka jing bam sko dap sko biang ya ka bangi don ha ka jingim ka jongi. Kapelong namar kata yang dia pi. Bangin le ya ke ka bang ngim dai ban le ha ka jingim ngi pen ken ya ka hukum ka jo play ka bu ong men ikwa bat na man ka ni ka jing kwa palat ka jugi ya ka bor ka bang ngim la ka chu ya ka ta ka ba kam dai shu ya ngi ka jingker khu ka ba ka dai ban wan no play ki breu na mar kata ki pen ken ya ka hukum ka jo play da ka ba ki le ju bor tang ban yo ya ka ba ki kwa ki bamsap ki le ye ki kam auria ki di bu aj ki tu ki penyap ki sakilam ler bat bon ki weipat ki jajing snew ka ba ki kedop haga jingim bat dakataru ki im malagasngi u pol haga shiti shikedong rom kalenong ka ba ningkong gerkhat ka ba arpusau hadu ka ba lai pu ar ngap ka ong kumne Naba kumtau bleiru ule ino yaki hakita ki jingkwa jaklia ki dono jongki hi. Haka jingbom khoj yakaban panja buram yaki met jongki hapdeng paralok hi. Namar kani ken ublei ule ino yaki haka jingkwa brai bapen baklem rai. Namar wat ki kan thei jongki kila pen kelai kata ka rukam bakanja tenrai jongki hi syakata kabat dakum wei naki jinglong tenrai. Kum jurui de ki shenrang. Daka baki ino ya kata gerukam bakenjatan rai sapang ki kentei ki laya ingkong no haga jing trau jaklia jongki sapang parlok hi pat shusho gak tien ga jaw blai ka ong ki baklem sngo thu ki nong pen ken jutang ki baklem jing it yala ki jong ki baklem jing isnai ki bahaba ki liatip biang ya kata ka jingbu hukum ka jaw blai Bagita ki bele kat kita ki ki iru kadai yaki banyap penban tang bagi sule yaki Henry kias ngau baru lem bat kita ki bayale yaki kaktien ka jauh belai kaya tu yangi yak ka bangala puli menta bau belai namar ke jingkwa jongi u ino hake jing samkwa ke jongi yak jing throw jaklia ke jongi Bat shushu blay ong ru ba kita ki brio ki bale ya ga bakum kita bat la ki latip lupa ya ga hukum ga jaw blay bakin yap hanreu ong ba kias ngobha lem bat kata galong ga jing shirkhe jong ga donut ka jong ba jong pi kata ga jing shirkhe jong ga jinglong brio ga jongi iwei pi wei bat kane ga long ru ha ga jing em ka jaw akhan Ki para banget pi tharai bagata ga jingle ka jonga ka jong pi kapen snow bha yo blai pet ke ka ba ja yo akhan la ong ba blai le pitar bar ha ba blai le pitar ka ba snew ka langat hagi brio bat para banget pi nganom jer ki ki ta gi jing snew le singi laman le sifilio ya ki weipat le sifilio snow japang kata ga jingja namar ka pop ka ba kilale Ublay ukhat yang abad dia piu ang tupen khoj yaladi kabaar u akhan kapop u akhan kawan ra ka jingtim ya ka yeng ka jong u para bangai bi ka yeng u akhan kalamat ya ka jingyap ka baskai ka bahadu kata ka bible ka yathu ingi ka khat ka bar pu saw ar pusa bala kem yaki khun jong u bat yaki ke baro ke baudon la bread you hakata ka jaka yakaba kila lenthem mau bar kila thang dagading yakabla khot hadu menta mane ka them akhor kalong ke ka bas ngau phla uni ublei jong a bat jong pi ubangi ong ba ulong ublei ba ba ka bakat kata
kabau blay ulale kat hadu ya kaban thang daka dingklam jing isnai wat ya kita ki mensim ki balui ki khon ki kti ke jau akhan para bangai bi ka bible ko mangala ayat hu ko mangala puli men he bau blay umla ban sha ka pop bat na mar ka jingle ka jau akhan ka jingtem kala long ya ka yeng ka long ka ba phala kumnu kala ban long kapop jonga ukpa kapop jonga ka keme kanwan ka jingtem ya ka yeng ka sam jonga kanwan ka jingtem ya ki khon ki khti ka jonga kanwan ka jingtem ya ki ke baro ka bagadon la mo ban long dan rei haba perkhat bha naki babon ki liang para bagai bi ka yeng baro ka we ka bam ya ka ta jingbam ka banganga wanra nakata kabalatim pitarai ki khon kinom shatim ki khon ki bam ya ga jingbam ki banganga ai naga bangawanra naga bangalatim ya naga bala shatim ka jingtim namar kata kalong ya ka yeng hi barakwe para bangai bi namar ka jingbam ko ngu ka jo akhan kat kum ka tin ka jo play ka jingtem kalalong ki khon ki khti ka jo phila ju perkhat ne em baka namar ka jingmam ko ngu ka jongi ya ka khtin ka jo play baka jo ka jingtem kalong ya ki khon ki jongi bat ya ka yeng ka sam ka jongi barok ka we dan ki ba ong ka perthei kala yat kumta ten saya le sakupno toy le se kala banlong kata ka jing perkhat jong kita dan rehatu kabakum kata ka jing perkhat kalong mo ka ba pensngau bha yo blay ka ba ngau sen ki ba ple ka yeng akhan ngimtip msim le thu katno ka arta jong ki khon hanrei la ong ki khon ju shin rang bat kan thei la brat yu lambat yeki lambat akhan pa jong ki ka pop ka ba kim sim la le hanrei ki la ban mat ya ka jing tim jong ka pop ukpa jong ki kat haduk bakile de ban mat ya ka jingtem haduk ka jingyap para bangai bi ka jingyap jong ka yeng akhan kalong bakile do no ya ka mensim ka joki haka bak siklep mat hanre ka jingyap ka bangadon ya ka ban ya kren na ka de ka por kam de ka jingyap ya ka de ka do ka de ka jingyap ya ka jinglong jingim jong ki khon ki jongi ya ka jinglong jingim ba ka jinglong jingim ka batip riu ka batip play ila jo perkhat ne em ki para bangai pi balai bagi khon jongi ki mat ya ke jing ki ba bon rukom don ki khon ke jongi ki ba don ya ke jinglong ka bam itna kim don ya ka akor ka buram ka ba dai lesi ya ka bagi khmi nanti la kalong ha ka tien ka tien ka thli la kalong ha ka riam ka bet lagalong hagayat kayang bat kumta ter don ki khon ki jongi ki baki fail no haka career ka jongki haki jing puli ki jongki don ki khon ki ba fail no haka shong man ka jongki don ki khon ki balangat no haki ki ba thala jogare ka perthei ki jing kwa brai bar ki jing pensno bhaga ba ka perthei ka don ban terwa ngila jukli ne em balai baki khon ke jongi ki mat ya ka bakum kitni don bon ba ki ba perkhat bat ki ba ong da ga bak that kti la de kyong le amno khon tam sneng jongi toy kala balong kata ga jing shisha hanring la ju clean em ya la de kum ki kimi ki kpa ke ka bangila le ka jing em ka jongi ka bangila pen i kan duksa na ka betala jongi khon ngila pen inem yala di kum kita ki role model kabaki khon kin pet singi kin da ong itanat ya ka jing im jong imbai baki long kan duksa ya ka jing im jongi hoi kam long baro don ki me ki pa ki bala persang kat la kat yai ban im ka jing im kat kum ka jing shisha ga tin chau play yala mi ki khon snang ki khon rei ki khon kim sngam don pat ki me ki pa ki bam shim khia ya ka benta bat ki ino ya ka perthei bakani ha bat namar kata ka jing tim
kala long ya ki khon haba ka jing im la jong ka jing im jong ki kam long ka ba bet padu blai dan ru ki long ing ha ka ba ki khon ki wan ra ya ka jing tim ya ki me ki pa ya ki men ki para namar ka jing im ka jong ki bat ka pop ki dan ki khana ki bala ya thu bala dan uwe ubriu ubala bu benda ya la ka jong ka ying ka ba ki me ki pa da ka sep ki la trai shitom ki la pelong ya ka ying ya ka ba ki la ban shong ban sa henre uni khon namar ki jing sngau bha ge jong ki jing sngau bha ki kam auria ki di ka ba ki kam khalai ulah kit ram bat ban laj ya la di namar ba sha berngem berset ulah shim ya ki kot ki sla jong ka ying ya ka ban ai benda nak banta ban pelaj yaladi pada bagi kami pa kitip ya kita baro kemla kam da pai kam sim kam da jau ko mat namar kada jingle jong ki khun ki jong ki ka jing tim kala long ya ka yeng namar ka pop jong tau khun para bangi bi ngila ju perkhat nem kini ki jing ka bangi mat ka jing im ka jong yo dei bangi la pen khen ya ka hukum ka jau play yo dei bangi ngelapen sosi bat ka jing bitar ka jau play kalawan lap ya ka jingim ka jong apat ka jong pi ko ki long kami ki long kapa ko ki khon samla to perkhat ya la ka jong ka yeng ka sam shua bangin jam ya ki kijam shua bangin kener lagi kiti shua bangin perkhat aga jing mut ka jongi bayo kata ka bagi le kawan ra ka jing tim ya ka yeng ka jongi ka balai bat ka bakhat tu ka pap wa khan kawan ra ka jing tim ya ka jat pen riu ka jong ki para bangai pi ke Israel ki lamat ya ka jing sharem bat ka jing le ran ka bakrau ha ka snong ai ka snong ka barit bat u Joshua ula tua ya kamat jau play ula perta jam kamat jau play da ka jing sngoram ka bakrau ang bayak ki kinong shun kinwan ya ka ban penduk nak sendan yaki nak ni ka pertai nak ni ka kendo para bangai pi kita masa ki bangi i ki ski balai phujai ka kwai competition ki fit ki ba bon haga kerteng joga fit ki dong ki khalai ki ba bon rukom bat dangshan ngi i baki don haga ni ka ri haga jilla ga jongi ya ka cherry blossom festival haga ba ki ba bon ki khon samla ki lelet ban ya no shata toy ngam ong bakalong ga basnil tanrei ki ni ki jing tamasa ki baki don ringkat bat ki jing kring ki ba bon rukom la pelong ya ki khon samla ya ka ban let ban pranggop ya di hangta yo i ya ka nam jonggas jela jongi bakalayo leng baga cherry blossom yo i ya ka jing yaro baki briu ki la ai nakaleng ga pertai oi ka jela jongi ru ka yo shibon ki jing mentoy leng baga jing pelong ya ki program henrei yo iru ya ke jing jat ka bakrau jong ki khun jong ka ri ka jongi bat ki khun jong ka balang ka jongi ru mla ki don ki bamju melen menu henrei la ya thu bagi sedang nakane ka jing le jong ki shikini kita masa ya ka ban le ya ke ka ba pensko si yo blai ha ka jing em ka jong ki bat para bangai bi ki para mensim ki bakotor ka jat ben riu ka jongi kalamat ya ka jing le ran kalamat ya ka jing sharem kalamat ya ka jing shakran ben ya ka jing rki ben hakinong we kinong ar ngilong ka jat ben riu ka ba tip yo blai ka ba tip ya ki riu ka jat ben Israel ka long ka jat ben riu ka ba jit jo blai ngi ju so sarong ya la di mi long ka jat ben riu ka ba tip riu tip blai ko kinong shong ki para bangai be kinong trai bela kinong khai kinong rap kinong trai sarkar kinong trai balang bar ki bon ki waipat ki jat kam ki seng balang kinong sensar badan buram hakishnong ki hima ki laka ka jella ka jongi kalong ka buram bahala ka jong bentang ile trai sitam tenrei to kan mau ru ka wei ka sinjam babakla ka jonga pat jongpi kan long ka jing tim yangi ya ka ying jongi bat ya ka jat penriu jongi barakawai na bangila shim ya ka jingkir kli ban pentelun ya ka kam
ngila shim ya ka jingkit kli ban penroy ya ka kap ngila shim ru ya ka jingkit kli ban sensha ya ka ri bet kat no ki khon samla jang ka ri jangi ki shujat hakirigiski o kalong ka jing shisha ban sumar dan ki baong ban sumar ya ki khon ka de ka kami ka de ka jing shisha ka jingkit kli jong ki me ki kapa hanre kalong ka jingdon kamru ka jingrap jong ki seng ki snong ki bor sarkar bat kumta terter ban yarap lem ban pelaj ya ka khon jogari ki khon ke jaw blai na ki ki basnio bet ki statistics ki athu ya ka jaj pen riu jogi bakalanang hiar arsut hakalong mriu man mriu bat ngila syarem hakmat ka perthai ki parbange be haka jala jongi katkum ka report arajar arfulai bala pelaj dakan ti ayok kila ong katkum ka report ka baki kila penmi haka ri India ka megele jongi ka wan balai haka liang ka jingduk bat ki don hangni haka jala jongi hadu arpo pra persen kita ki bri ka badan haka jingduk ki drop out ki school drop out laong haga jala ga jongi katkum ka sustainable development goal SDG house nam arajar arpu lai do arpu saw ki ong lengba ka yudais arajar arpu way arpu ar kilap paga jala jongi kalong ka jala ka bon tam kita ki drop outs na ki school ki jongi katkum ka jinglap jongi ki ong khandai 0.5% ki drop out ki don haga lower primary Kendai 0.1% haka upper primary. But hadu arpuway 0.9% haka secondary. Kata gadega statistics ba yathu you drop outs. Ikna ki jongi ki bamle school shoot. Ka sarkar jala ga yathu bausnam arja arsaw kinong penan kami drugs kidan hadu lai laktam. But kumbalai 4% na kini kidai na pedeng ki arta khatsan hadu arpo kendai snam. But kinong di kian kidan lai 0.1% na ke jingdon jong ki brio ke jela bat na kata shipau hadu nyau pau san ngot san snam ki dei ki bangat hagini ki jingdi katkum ka census arajar arpuway arajar khatway ngamat banong ka divorce rate haka jela ga jongi nadu ka te snam kila don hadu 0.1% kawan baar hapeneng ka jela jonga north east India ka jongi bat ngim tip ya ka jingkhen mentan man 4 chimla pelai bat ngiyo bat ngiyo sngo kum kinong sarai jonga balang bat hapo ki khon jonga balang don bun ba ki bala pelai san shi kanhe ka de ka jinglong jong kari ka jonga bat jompi bat dong don shibun seki wei pat ki bale si ngamla ya ka ban wanra hang Keba kedau ya ka jingno arsut jonga ri bat ka jaj ben riu ka jonga bat ka jongpi. Para bangai pi hit kan dega jingtim. Kabau blay utim yanga. Ublay utim ya pi. Ublay utim ya ka ri ka jongi. Bakala long ka jingle ran hakmat jonga perthai. Ublay khot ya pi ublay khot ya pi yanga yangi. Ublay khot ya pi ki badon na ka bor. Ublay badan ublay khot ipi ki badan na ganu ka lengkha jonga jingtrai ka pidan pantrai ngidon ka jingkit kli bat kan mau bak ka bangile ka wanra ka jingtim om tang ya ka ying jongi yangi hanre ya ka ri bat ka jaj penriu blay khot wang dongin pen khoj no ya la ka jonga jingmut bat ki jingle ka jongi da shisha ka pop wa khan kala pen jot yu ka pop wa khan kala pen yap ya ka ying ka jo bat ya ka jaj pen riu ka lawan ra ka jingle ran hakmat jonga perthai bat kala ban longkum taru ya pi ya ka yeng ka jongi ya ka jaj pen riu ka jongi ten ringi don yo no blay u ba ka dot no cho u ka long ka ba kluj udan ha u ya ka da ka bensim ka ba pediang i ya kita ke ba wan shu da ka jingkla ka ba mut ka ba shisha habangi ino ya ka lenti ba ban jongi wang kum ne Lada ki beriu jonga ya ki bala khat ka kerteng jonga kin penrit eladi bat kin duai bat kin wat ya ka bat jonga bat kin paino de galenti baman jongki kum ta tingin ngau ngan ngau nap neng bat ngan map iki pop jongki
bat ngan long ngan pen kia ya ka ri jongki chronicle kalana ka menyau ka dekat ka bakat sa ublei ukhat yang ublei ukhat ya pi baro ublei ukhat ingi iwei pe iwei kapor kadang dan tungin pen khuit no ya la ka juki pap tungin bread no ya kita ke jing thala ngin pendo jaj ya kata ka jinglong jong ka jing ikwa ya ki pangim la kot bor da ka jinget ka bas kham ha ublei se shisien pat ba ublei unda kar khu ingi un wan ra ingi om shu i ka jing tim henre ka jing kar khu ka ba kar hai ka jing sok bat ka jing kaman jong ha ka yeng jongi ha ka jingim jongi ha ka yeng jongi ba da ka ri ba da ka jaj pen ri barok ka wei to ublei ni rap padun kershan ingi ling bagani ka khubor hagani ka por uplay nakabanta ka buram ka jum amen doblen kar khu yakani ka khubor ling bagani ka por yaka bangila yo pada uplay ro on kar khu yaka jing sakri jongi baro yaka bangila pendap ling bagani ka janmet uplay ka jing sok ton lang lambat phi iwai pi wai Pilit no nang ni sila ki jong ki ying ki jong pi da ka jing suk. Ublay unri un sumar ya pi. Bat ublay un tan shine la ji ki khamat halor jong pi. Bat un pendan kam ya pi. Haki por baro. Bat haki jaka baro. Ublay un yarap nging ni penwai no da ka bangin yarwai lang ka jing rwai ka bas sanspa nyau popra. Ka jing rwai ka bas sanspa nyau popra. Bat hadin bangila dap ban rwai ya ka ni ka jing rwai. Gasngobha shipun ban kerpat ya itumsan es lingdo bain skobha ban bo jing duai naga bantaki jing pendap ke jong batru ban pelaj ni da ke jing kerku penwai ken mau tra ya ka rihasi kenti ubarim baja shon kamuhor u Jehova haka pateng badangsa trai babha tu yeng banda ya ka ri naga jingma ken mau ya kerempai kristan hapo ying po sem nang tre ai hakine ki persara ki jer ga jangai ai trai nang trei bagin sei ya ka sap tip briu tip lei ka jing rwai ka bas sanspa nyau popra barok kir khat Raya kari kasih genti uba rembaja shon kamu ho Jehova akapateng badangsa trai babha yeng banda yakari nakajingma kin mau yaki rempai kristan apo yi osem nang ai akini ki pesara ka jerka jing ai try nang tre bangin say ya kasap tebril akipate benriu baro milalo kajakari ngain om sila dum kalawe ladami melong kasti Rai Bamba, yeah.
ด้วยเอาเลยบอกว่าจึงอยู่บ้านเองอีวันไรงูยเมย์ใจกันราดอีจินดอนกัดก็จอมเมย์ใจกันราดนี่ก็ปวดยอมชักรีบัญชาสกอจะเตียนก็จอมเมย์ทรายบีก็คู่ทรายบีนี่คู่ปวดอยากไปปัสสาวะลับสงวนนี่ปวดทรายบีนั่นมันมาลงเบลย์ใจกันราดบ่บ่าวเบลย์บ่มาบอยากจึงบักลาก็จงอีบารอมาลงเบลย์บ่กระคู่รู้อยากจึงอิ่มก็จงอีอิสเนย์ใจกันราดนดอนกัดจงอีบันไงบอลมันเสียมอย่างนี้ใจกันราดยามมันลาบสักรีบันปันดันบรอมก็ต้องบอกคุยก็จะมีกุคู่ทราบีนี่คู่บอลมันดอนกัดกันไปปัสสาวะบันดอนก็จะสักรีใจกันราดก็กำก็ไปเตยก็ลงก็บอกบูนที่ชาใจกันราดทันใดใจบอลมันเสียมอีวินังโยก็จึงแค่กรัดมินังลามันปันเดินก็กำก็จะมีผมดอนกัดจะยิงก็เสมหลอกคนกิตีบารอบักินโยใจกันราดก็บอสนี่ก็จะมีปลายอย่างนี้ใจกันราดนี่ก็ปวดแล้วก็จึงก็คู่มันยันเบลย์ก็จะมีบารบ่าวายเนาะคนนี้ชักรีก็จะงี้atu aru bujai ke berabang jung try jung discuss ka jeng iba ka ba fla ba mya ka jung blai ba ka jing slom sim ba khoj to gine lai bu blai lor kat ban ngi na ka por am lor kat bi tai ba sakri yame bidan ne ba srap thai manta bam chu ko ro amen